Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Jan barok ki paitba ki balaya poi sya ka jing ya ya paitba ha ka sing tho di khat lai tarik unok pra arjar khat kendai ban penrem bat dawa ban weng no sendon ya ka Citizenship Amendment Bill kila penrem jur ya ka jing siat tiar gas jong ki pulit ka bala pen mensau ya kat to kan ingut na pedeng jongki laban kedau bagi don barok hadok nriu fulai ngut ki bala mensau ha ga ni ka nok phai sngi hadin balami ka jing huri hura ha khamat khrodop jong yeng sa ulat ga jela utatha gata roy na pedeng jong ki bamen sao ki baken thup ya ki long keme ki long kpa samla bat ki khna khat laingut labat sa ya ki hajaka sumar jong civil hospital Shillong na kaliang jong bat CCTV ngilayo ban ya keren bat katto kan ingut ki paitba ki balai shimenta ha kate ki jing persya CAB ha ka bakila dawa bak sarkar kadai ban bay ya baro ke bailut baisep jong jing sya sumar sa gubernur ke wan lang situ te yom sao pat Wedi konsuat dan minat pasut itu ha mar bersyak ka office tu gubernur tu kayawan lang pajak mana ya saat tu dai nak pok ngirim tip shoot na yok dai kulina gaina tip shoot normal sister ne i ong rak seperti tai udang don pok tip baju dai kuling jeng mong ta la Jar khatba minta singi ngiyat rally ngiyat ka non violent agitation bagi protes nanti khmat government house deha ka jing yalang rally ni tai di jar khatba ki dan ki bukat du kan ni but ki kita ngapa ka jing mensau di kentup langut ki berasa siat do kuli ngamte boleh ba ki sarkar ka bor sarkar ngamte boleh ki sarkar ki pini bor bagi ra daka tiar siat di hadut langut kibri jira mensau jon armu kidan hapu oti mentawai nang ap ban hap opre di ka jing mensau jor jing mensau kibri ka kentup hadut kumba ngrip langut di tingi pendam samai ka sarkar beki lihat bukan ni baginda peni bor ban hap rada ka tiar mensau bri ni tai di kat kum ka jing ya yat jing lang jing isa yat ka di jing lang jing ka jing yat minta si kedem non violent agitation tang katai ni protes ya ka ni protes ka jing ka jing dawa ka ILP tang katai tama beri ka bor ki sarkar ni bor hadu ni ba hida mah mi mensau ki brio hadu langut brio mensau jor sa ngi kumpai ba ngi dawa ka sarkar ki action nomor ba dan pening kiru ki boy ki di konsuat we na pening ki di konsuat bapli umdan mi umdan kapasyu wan tasngi wan bapli menen yu asu i pa WhatsApp ba kadan jinglang tasngi wan ya sno ketilang tang katai tama mentasni ka jing koi bahan bani jing mensau katakin ini dia ngatrai kali ka sarkari ka di macam kia gini